Naga Gospel kat kumu Matthews kalau nang kaba san the kat kaba pra suk kiba khoi kadonut naba kinyi yauble te nganai shua gini ki harang kiong cross reference kamut ka homework piable ban sotu gane pide ban pule ka psalm arfu sao the kat basao ke sitti shaki Hebrew ka lenong khat record bas khat sao sitti baning kong jong Yohanes kalenong ka balai record ba kitab Job kalenong khat khandai record arfusan hadu arfunyo nangta ka gospel kat komo Matthews kalenong khat san record shipu hadu arfo but kitab Genesis kalenong ka record basan kane ngan sapule te kine kilong ki cross reference ne kiba yarap yengi bansutu kamshai yaga jihika jungle kumbang along lupai phi kaktenuble kabatai ya kaktenuble kanega dega homework kanega dega jimu junga Bible study te haba jisuong suk kiba khoi ka donon na ba kinyi ya ble umut ban pan kan mau yengi ba khoi ka donon namar pen aba kin jingkran banu jisu bat farisi balwar kalom kiong manlok bakhoin habar ban sakti ban sait pela bon ki ain kilodon filaban pula kitab Leviticus te maki ki pelot ka por jingi tang balle kini ki ba habar external purity te jisu on suki bakhoin ka donor kamon kani jingkot ka de banwan na ka donor te nangi phasha kitab Genesis kalau nang bas dri record basan long fi ban pulen dengan sapule utrai ulai ba ka jing bomman brikila jelle ya ka perthe bat ka jing mut jembar kha jungu baro kila nap ta ya ka jing bomman sudah tapi pule within Bible pareng kyung the heart of man was full of wickedness the heart suki ba khoi ka donor the clean of heart kane ni kane ka ten black kan sai rap ni ban so to kane te mano bolong ba khoi ka donor ki bomlo arsa ga ki ba khoi ka donor ba ki bom khoi ka donor kamon ki bolong ki ba arsa but prinsa pule kumno jisu long parsha ki farse na mar ki long arsa ba bon rukom te ban so to kam shai gane ni pulero gospel kat komo Matthews kalonong katsan kumbang long pingan sa pule tang silain refide ban pule lot hadien katsan arfo ong naba na kadonot jong brew ki mi ki jim parkhat ki basniu ki bayalam yo ban panya brew ban klem ban le auria kumta tar pide ban pule mo fi te kane kadega jingmot jong ka nega Kaktenuble bangila pule kanega beatitude ngilong kiba la karkhu we are the blessed makarios ole bangidon ta uble aka jingi ni pudyang panyal jaga ningkong ya uble kanega de jingmol but suma aba pen pule kineki bara nglo onfi nginsa yo kham shai ke jingsung thu shapang kanega jinka jung jisu gospel kat komoteus kalananga basan the card khanda sukki ba panyasuk naba an khot ki khun jung oble ka homework pia pule ban suthu kam shai gane ke sitti jung Paulus ki Roman kalananga ba phra the card kat song sitti jung Jacob kalananga balai the card kat phra Isaiah nang yatulupa lanang ba khandai the card ndri bat nyau Sitti shaki Hebrew, the nong khat the khat khat sao. Sitti jong Paul shaki Philippi, kala nong ba sao, the khat ba new. Ka gospel jong Yohanes, kala nong ba ning kong, the khat khat ba khat lai. Sitti ba ning kong jong Yohanes, kala nong ba lai, the khat ba ning kong.
But gospel kat kamu Matius kalendang kebasan dekat arpulai hadu arpun real. Tekine kilong ka reference mo fi da fin pulai kane hadin ba fi pulai ga jihika ju Jesu ba fi pulai kine ki berkhoit fin sayo ga jing shai Jesu la mo बताएंगे kumne ban dangile kumne ke namar ki apostol ki bala sungtu ye gane kensa yarab ingi bangin sungtu kamshai ya gane ga beatitude kejingkar ku te gulsna wong sup ki ba pane sup na ba an khwat ki kun jong ble sup ki ba pane sup ni te ha ga ga porthe jingi ni don bon ki jinge fer jingmol jing kolmar hapden ki ri ha kajugari hapden ki ba kran khawe ga jaktien ki we ba kran ha ki we par ki jaktien ki ne philai bon jag jing kolmar hala ga jong ke yin ga sim jingi ru tengde ha ga balang ru mo ha ga imlang salang barbar ki don ki dau ban number jing su temunta jisu sup ki ba panya sup na ba an khot ki kun jong ble phikan ma gospel katku Matius kalendang kebasan dekat arpulai terter wong kumne haba di fila lada filone ye parshai humne parajun fi mo kene baro kede ki kamram chingi wat perkat kia nga dat satu nga nampestai no jisu ong ye pikwa jingsa pikwa belong makarias belayo jingkar ko jong play te haba pi kum kine mana bani arab eki amar makir kilong ki kun jong play Joga himau ble. Te wang ki to ki ba paneso kin say ki kunjo ki ankhodi ki kunjo ble. Sons of God. Sons of God. Ki kunjo ble jutam barim kamur angel. Te kan mau Jisu ula wan ban ai ni ka jingsu. But haba mangi lamba ki ktien jingi, lamba ki kam jingi, lamba ki jingi klo jingi ban yarap ye ki we bangile kum kine ki kam niru ki klalong nongela. But ni wandraga kubar jonga jengso bakam da kumne ni kalalong ki kun jongle komon ni kalalong ki angel mo te ni lero kakam ba u mesaya jisu ule namanda jongi te sup ki ba pane sup an khot ki kun jongle kan mo sing Christmas ki angel gilarwa jengso ha ke bri boro ki badan kamon kababa te mangi ki badan kamon kababa ni harap ya kiwe ba kiru kinso yo kajuga jingsu bar jisu apostle Yohanes khatsa arpani wang ngan ai pi ka jingsu amde kumba ai ka parthe kita ki beyo Nobel Prize na banda ka jingsu good tamba ngimte ki wanra ka ne kum kini ki jingsu ba jisu ula ong ba jisu bala ong ini ban yarap ban wanra ha ka jingin jong kiwe te kiten banin kong jong jisu bala mi pat long ru peace be with you. Jingsu badfi. Te mangi ngin salong ki bala karku makarios kamot bala yo jingkarku janguble haba ngi yalade ngi don kajing ni pdiang ka jingsu ba jisu ai ni but lamba ka jingi ni wanra ka ne jingsu kru ya kiwe te kine artli ki beatitude matagisngi suma pule pusan but thoro apogo ke dairy te hadian chitayo arthayo sa pule biang but kumne kane kansa lalong kan do ka snam ban in sasam ban imsngi yakine ke jingkur ku jumble baru ble baran bor bro pa baru kun baru man simba khol on kar ku yefi tayo banwan ru